lát thao có quay cả căn thây na rilum jantia nakinong khayi briu hapo Delhi ta ka jing la kloi Arab ka KSU Delhi unit ka quay cả căn thây balapuri kerteng balai putan Islam Karta ka dei na East Jantia Hill District kala lát thao dakasaj nakti jongki nong khayi briu kibakular aikam ha Delhi ta ka jing kloi wan Arab ta kit khot ka KSU Delhi unit ka KSU Delhi unit lingba ka presiden ka marbiang kongwir bat u general secretary u Nicholas Charmang ki pente baha ka hinyo tarik menta ubnai ki layo pediang ya kapun ha ka bayadei bat ka wei ka kentai ka balalaj pet na ka cingjia jong ka jing persang kam khayi briu hadin balapoi ha ka tei ka jaka ka seng ka layo jingtut ba ka ne ka briu ka dei na East Jantia Hill bat kalawan sa Delhi hadin bakla syakular aikam kum kanong trei hapo Delhi Andrei hadin balawan poi lawan syau yaka daki bru ki bumla ban itu ki balakam bakin yalam yaka syaka jaka trei ka jongka hakum kani kapor kani ka bru kala sotu bakala don ka jingtemu bandi yaka bat kumta kala yo ban pet karatno nakane ka jaka kit khot ka KSU Delhi kentup yaka presiden u organizing secretary u Jilian Thaba lembat ki pulit bakar pang na kasputnar mardor ki lapoi ha Old Delhi railway station banyarap yaka ban lej ujor hapo police station jong kathany hadin kane kit khot jong ka seng ki lasim ka jingket kli ban pintikna yaka jinglej phai ka basngan jong ka shalasnong ka KSU ka ai khublai kar pang yo ba dit khar na raliang bat ya kasputnar bat ki pulit ka Delhi halor ka jingkloi ban simkhia ka jongki halor ka ne ka jingjia ka sengkal ai khublei kar pang ru ya MLA ka Jowai constituency ubalaya rap ban pinbiang ka jingara pisa bat pinbiang na banta ka jingwan phai ying jongka ne ka lungkni ka seng ka balaju ya tungkhu kha ya ki kum ki ne ki jingjia ka tuntu ru ki pajpa ka jalla ba ki dei ban long ki ba husiar haka baya dei bat ka wat kam wat jam sabar ka Meghalaya bat ka kenturu yakin nong snong ki ba wat kam wat jam ha Delhi lane ka thany NRC ba kin pentip sa kaseng haswa ban pediang yakino kino ki jingter wat kam ling ba ki ejen